Kaseng New Tribute Council HYC Southwest Khasi Hills District hadian kajing yo jing ujor na kipat ba haka bayadai ber kajing bam biang ki doktor bat kajing bam ken snap jong ki badon haka emergency room na kabantai ki nangwan thiapang menin kasingi baar jong katayo hapo kajing elam usamla walam nong sit Presiden Kaseng harangkat ki record HYC mau kerwat circle kilahir banda ya kendo ya medical of superintendent jong ka civil hospital mau kerwat u Dr. W Sutengah banyakran halor kini kimat ki badan kam hakate ka jaka sumar dongpang. Hadin balada banyakran bad UMS jong kate ka hospital na kaliang Kaseng kalayat ho ba lalapan ban shibun ki jingduna jong kate ka hospital ka ba nadu ki doktor ki nurse kinong tre jong kate ka hospital kimpat biang lut. Kumta Kaseng kala kentu ya kinong mi khmat jong kane ka district bakin shim khialam ya kane ka kam namar ka de ka jaka ajing sumar ya ki pat nong shnong jong ka district bat ka bala ban ai ka jing shakri ka babha ya kinong pang bat ki pat ba hakathan. Nakaliang jungi ke HYC jong ka Mokora Circle adin banglia yo ya kijing ujor nagi babun ki pat ba agabai dei bat kajing guna jong kajing trekam ko hamne hapo ka adret bedet lan ka sispa jing thia barang sukle shen hakini ki sdem lengba di MLA jongi i MLA i badai menta i Sri Renington lengdok tongkhat te adin bangyo ya kini kijing ujor nak leng jong ki pat ba kajing ut jingnam jong ki pat ba ki babun balang jong ka district jongi ka bangi tip ba dai tang kani gawai hi ka jaka ajing sumar ka ba shakri yo pat ba jong ka district bro gawai ka ba la ban ai ya kata ka jinyarap ha ka dai bat ka pat ka khia ya ki babun balang ki nong song snong jong ka district jongi te rei hadin bangi lalap ya kata nilawan ban inspect ban wan sunan ban ya kendu ya i medical superintendent jong kane ka jaka sumar hangne kepada jaka district ingne kudu ya i bat hakajing yakren bat ngi bat i hakajing inspect jongi ngilap ba shibun ba kijing duna hapo jong kane ka jaka ajing sumar hangne ha shispa jing thia katkum ka jing tip jongi kalong ba ka sanction post ka district sanction post hapo jong ka district kadai banlong lakum no life ki doctors but Henry hakat kadbangi ni inspect mangi mentapat ngilap ba tang prat rangut ki doktor ki don hapo jong kaneka jaka IG sumar hang ne ha sispa jing thia te ki babun ki jing duna ngilap la ki long ki kamera thia la ne ki babun ki benta bat ka bakong san kelong ba ka badon kam hapo jong kaneka sispa jing thia hang ne kalong ba command power kani command power ka bakantup nadu ki doktor ki supporting staff bat kumta terter te ni sngo ban ong leng ba jong ka por ba ban kerpat ya unomi khmat jongi UMLA jong ka district jongi jong ka constituency Mokorat ba nadu ba piplet ya kani ka sispa ing thia ni i bat ngilap ya ki jingduna ki babun bat la suple hang to klem da don kita ki equipment selane kita ki facilities selane ki kita ki manpower bat kumta ter ki babit babiang bat ni la yo ru ban bu ki jingkerpat ba la kumno in penbiang kam tam ha bedai bat ki doctors te hnrei habang iwan sa sisen bantapat ngilap ba sibun ki jingduna ki don te lada dei ba nakaliang jong i nong mi khmat in tray in pet company but in yarap ya kene ke district jongi lembah jong kene ke jaka ai sumar ba kanla ban long ke jaka ke ba la ban ai ka jing sumar ke penhun yu pai ba jong kene ke dong ka than kan no tam ngin sngo kemen bat ngin sngo ngin dap na ka jing sngo kurku na ka benta ban sngongo na ka benta inong mi khmat te sibun ki benta ki bangi nilap ki jing duna hapo jong kane ka jaka ai jing sumar ang ni hasispa jing thia ang bo mau korwat kidon kini ki pediatric ward so iba haka jing sisa ya kane nakaliang jong i doktor Sutengah iba dai EMS jong kane ka jaka ai jing sumar hang ni ila yathu ba ila relocate ya kane ka pediatric wards ha u nadu April
jog unu usna marjar fulai te henrai hadu menta kani kadang sakut bat kampat poi kampat don kono ke jing stang namar lada ngin layo ya kani kan long sibun ke jing kan ai jing yarap bat kan ai jing mentoi sibun na kabenta ki jaka ai jing sumar hang ne kum kawai na kita ngilak ban yo ya ka ICU wards ka babiang bat ki pos operation wards ki babiang bat kum ta ter te ngilap ba sibun ki baduna kum ki kinekis physiotherapy bat ki OT complex ki OPD complex ki dangbun ba ki badang duna hang ne te ngi sngo ban pen sngo sha unomi khamat jungi ba un sngo ba ban petlem kat kum ka jing yakren jungi bat i MS yong ba ya kanika OPD ka ba kanika CHC ka ba rim menswa ki bala pelong menta ka OPD te kat kum ka jing ong jong ki ba ilapha ya kata ka ya ka kilapha ban ra lo ini ban penkiu no ya kani na kani ka mala ka ba la satot la sneu ban kentiu no sha ka sau mala te harai hadu menta kampat don ke ka bakum kata kampat don kanu ka kenja bala ban ong ba nginyo ya kani ka building ka ba thamai ha ka ba hang ni la ban pendon kam la ban pen penlong ya ka kum ka OPD ka ba thamai la ne ka babit babiang ha ka ba ki babun ki benta onyo ban penon kam lamba ju kani badia kani ka jaka sispa jingthia lengba jong kani ka kamera sispa jingthia la ban increase ru shadu shaki sispa arphau laiphau ba sispa sanphau kumta te nakaleng jongi ni singau ban kerpat ba la kumnu na i MLA jong kani ka district jongi ba in singau ba ban pet kerpang ya kani ka jaka sumar ka balong ka wei na ki jaka ki ba la ban ai ka jinghon la ne ka jingkot jingkhia yu upat ba jong kani ka dong ka than jong district barok ka wei ka benta ka bangi kwa ban ong kalong ba we don't come you DMHO ya ka DMHO office namar kat kumbangi lap menta kalong ba nakaleng dong jong usar DHMO udang syong hapo jong ka quarter doctors quarters hadu menta te kani ka pelong bat kalong kawai na kita ki jing na kamenta ki doctors jungi ba kin yo ya ka cakasa bab biang bat ka bapuran namar nginget baladai ki doctors kin yo ya ka cakasa haki quarters ki babiang ka babut ba kan long ka basuk nam ta jong ki patient ban nam ta jong ki doctors ro ha ka ba ngin la ya ka ban yarap iwe te ngis ngau ban kerpat ba lakum no ba ngin penyo no ya ka office ka ba tikna na kamenta ka DMHO bat ha ka ba ki doctors kin yo ban pendon kam pura ya kan ka quarters ka ba don menta ha ka ba la pendon kam kum ka office na kamenta di DMHO officer te kini gidi ki benta ki ba nakaliang jong ni ka mau tora circle ngi kwa ban pensngeu sha unomi khmat ha ka ba un simkhia bat ban ai ya kata ka benta ka ba kham kong san ban pet ya kan ka benta khanang ba ki paj ba kin yo ya ka jimen toy ka badai ka benta ka ba kong san kata kalong bangin yo ya ka kot ka khia ka ba pura